Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ban persya ia ke Citizenship Amendment Bill, belawara da ke Sorkar Pedang National Democratic Alliance, belalam khmat da keseng Bharatiya Janata Party, keseng sandor tipkur tipkha yang ngeu nyutrem. Haka khatsan terik mentau benai kelalengkot arajar kendai. Kala pelong da ke jing duai syak jing en ke bakar arkenta ya ke bala pelong hapo Dorbar Hall ha Mission Compound Shillong. Haka ni ke jing duai syak jing en ke bala sedang nadu kapor nyau beji menstam bat penkot hadu kapor nyau beji janmien. Lapan sedang ya ke jing duai leng bau pastor Bidon Bok Siem. Bat la beteng ya ke jing duai da ke jing isim mentalang jeng ki wei pat ki pastor ki riuniam bat ki kenhon duai jeng ki balang beperoper ke balane hadu kar arkenta lenter. Haki ni ki kenta jing duai kiriu pat ba bakit khot jeng ki seng san perthai bat seng balang beperoper kilawan ban ai ke jing kersa ni kaste da ke bapen singan bat isim mentaru haki jing duai. Nakabangi pai syaki keleng saudong kani ka ri ke jongi. Kamtam ya kani ka ri khasi ke jongi hi. Ngidon kam yang i bangindon ka jinge teli lang shwa hapo la kari. Da shisha ublai ula tha ula bu yang i hasla jogane kendau ngidon ka kendau ka siap bangin syong bangin sa. Henry ka jing thu ka jongi hang ne ban wanra lang lung wanra lang baro kalong ba nginom don kanu ru kalat ya ka ba ngin sngo thu bakla ba ngidei na kata-kata ka kenhun balang. Henry ngin ya wan lang hang ne kum ka jai ban riu. Bangin ya duai ngin duai ha ublai badai tang ma u bala ya ka ban pen kerya yang na kinu kibangi kon kibriu ngim la ban pediang kabangi sngongo ha kan ni ka step ka ba menem step ka bangi dang ya don lang hang ni kibawan menem step ki ong ba yai bu lam kum kan ni ka lenti ka ba kasuk ya kibawan lang baro ki jai balang yai wan yai arrange ya kum kaneka jing dua sya jing in but ka khobor ka ba smutanat ba menem step i pastor i ong ba da shisha kum gibriu misngo ba ka Citizenship Amendment Bill nimsngola ban pediang habangi phai hakleng saudong kaneka ri ka jongi wat tang hang ni hapo meghalaya ka jongi ro kidang don bun ba ki para ki jongi hi lane ki bomdei ki ru ki jongi ki bas syong ki bathia syarut surok ki bomdong tang wat ka ying ka bakin syong kinsa Henry ladakum menteri rang ba jong kane kari India ka jongi ukhot uwer ya kita ki banabar kum napo Afghanistan Pakistan Bangladesh bakin wan bansa syani syapori India ka jongi Nisngau bakalong ka bae yang i bangin ya pediang lang bat ki. Hoy ban ye it para briu ngi it. Sngutunat bangin ye it bangin sngutunat iki ban visit syaki shnong ki joki lane makir kin wan visit syaki ni shnong ka jongi. Henry pat de ban ong bakin syong kin sa rengkat lembat ngi bangin ye tre yak ta ngi ya bam lang haju kalong ka bae yang i. Namar wat tang ya undiru dang boni ba kun ubaduk ubarang li ubam datang ban bam tre menta bam demit. Kanong kabae yang i bangin ni trelang rengkat lembat kiro. Lada Prime Minister ula ban penbiang penban kapam kadi bangin yung isu ki bathia sya ki surok ki sengking. Let's see ka ngi ong bangila ban ya pediang lang ya kan ka Citizenship Amendment Bill. Dia bapai pat sya kan ka rikhasi ke jongi. Ya kinong yalam ki jongi. Ka MDC arajar khat khandai menta. Katem ke jong uni snam kalak janpoi. Ni kemik lenti ba kum baka district council baro ar ki district council ki badon hapo ri khasi jantia ki badai ki shlam jong ka jai ben riu ki jongi ni kermen ba uwei pa uwei na ki candidate ho udon ka hok ya ka bakin ni ya khon ya ka no ka bentai ya ka ba maki ki la thmu na ka no ka party political parties Henry ai ba ka ka ba maki ki thmu da kalenti ka babha baki wan chau pai ba ki pan ya ka jing ie ka jong kino pai ba maki ru ha baki rong sya ka te ka ying dor bar thau ain kin wan phai ka la kin replace pat ya kata ka jing ie ken sya upai ba da ka baki le kinu ki kam ki babha tam na ka benta jong upai ba bat na menta ka rihi bat ladakum ka jai ben riu hang ne ngi ya teli lang
Nginyo ya ka ka ba mangingit mo ondawan kinu ki banabar kinom la. Pek ka ba kum ha Mizoram bat Nagaland menta. Bat ha Arunachal. Kamdon ay ruem ka jingta na kabanta jungki. Namar balay baki biang ka ILP kalat jing yada. Tele say ngiru hang ni. Tungin pai khmat syakinong yalam ki jongi hapo ka assembly. Ngila ban ong ba gila ban ai ngi da ka ILP ka bala ban ai jing yada yarap yangi. Lada don kinu kilat. Kibawan kuman suong no kibawan ban thlep no yangi hang ni hapo kari ka jongi daki wei pat ki jai ban riu. Habala bu yangi hapo ka ni ka state bangin syong tang ugaru khasi bat penar. Tu ai batang kita kan ki badai shisha ki ban syong ha ka ni kari ka jongi. Ladawan sadaki wei pat ki jai ban riu ki banabar ki bangimla syuk ban priang. Kalong ka bae yangi watang yangi ru ya ka bangin don ha padeng ka jing yatli. Wan uban nabar ngimla ban kup ka jing yatli. Ngimla watang para manginang nero pi ki jing jia ki babon rukam ki wan hak po kani kari ka jongi menem step iwei ilong kemi ipan kan mau ini wat nom klap bamen shwa ha kapor ka bamen shwa kam ju don kani ka jing sha le be ijot ka jongki kentai kana henry menta kala syang lang syirkai kala nang syirkai bal anang syirkai bada ukpa ya ka khunru kim saliasu udu mama ya ki persaru kim saliasu kadaw kalong balay bala sya tenrong palat ha ki bor ki jong ubaman ki bor jong ubaman kila syirkai palat yangi tikum kat nakata kadaw ngikum kajaj benriu kadon kam yangi bangin kup sywa ka bor ke jinge long siteli ha kajaj benriu ladang ye teli ha kajaj benriu ngila ru ban yo so jong ka jingjob ka jongi ladak iwan ki bor ki banabar ki ba dakanu ka benta kinom la ai ka ni kari ka jongi